por kaba mynta ngin ïa peit na ka Proverb 31 ka dkhot kaba 2 kaba ong kumne. Kumno khun, bad kumno ko khun ka kpoh jong nga, bad kumno ko khun ki jingkular jong nga. Kane ka dei ka jingkylli ka jong ka kmie u Lemuel ïa u Lemuel. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi, ka dei ruh ka jingkylli ka jong u kpa ïa ngi ki khun ki jong u. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada U Blei u kylli ïa phi, ko khun, ko khun, kumno ki jingkular ki jong nga? Phin jubab kumno? Kam biang ne ka biang ne? Ha? U Trai u ong kumno ko khun jingkular jong nga? Biang ne ym biang? Biang? Don ba ong, tip se Trai, jingkular tang ba haduh mynta ym pat ïoh. Trai, phi la ong tang ba ngam pat ïohi tang ka syrngiew syrngngeit ruh. Kumno ko Trai kita ki jingkular ki jong nga, u ong Trai ïa phi. Haleluya. Kumno ki long? Katno ngut kaba phi tip katno tylli ki jingkular ka don ha ka ktien jong U Blei? 3567, kata ka dei ba nga pule ma nga, da pule ma phi lehse ïoh ka kham tam ruh ïa kata. Amen. Kynmaw ïa kane kawei, ba teng teng kum ki briew ngi mad beit ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi mad beit ïa ka jingïaleh, ngi mad beit hi ïa ka jingïashem, kiba har rukom ka lah ban wan ka jingkyrduh ha ka jingim jong ngi, ka lah ban wan ka jingpang ha ka jingim jong ngi, ka lah ban wan ki jingïaleh kiba har rukom, ïa kaba teng teng ngim poi pyrkhat ruh ki wan la ka wan. Haba kumta U Trai u kylli, ko khun, ko khun, kumno ki jingkular jong nga? Te ka dei kata, haba U Blei u kular, U Blei ju thok. Ha? Shu kren kai. Ban ong, I'm just joking, man, joking. Trai U Blei shu kren kumta? Em. Teng teng ngi shu duwai mulum ma la ruh em, shu phang, pastor la khiah. Ong kumno mynta khlem pat duwai bha. Hynrei da duwai, la duwai teng teng la mih bas ar ruh ym don jingei. Mih ki dak ki shin ruh. Teng teng mih kiei kiei. Te teng teng shi long kumno mynta la duwai bha. Nga kynmaw nga la ïathuh khana ïa phi. Ha ka por ba nga sdang jingshakri nga leit duwai san ngut te ki briew. Nga la duwai ba dang sdang phi ïoh da ka ding ne da duwai. Sngew ban khiah lut. Hynrei baroh shi taïew nga shu ïoh kawei hadien kawei phone call. Por ba long pastor ïa ong ba ban tei la ïap ita ba duwai ma phi. Te ba duwai phi em la khlad ngi phi. Oh, kumno la sngew la duwai da ka ding. Sngew la duwai da Mynsiem Bakhuid. Sngew ban khiah noh te briew. Man la ka sngi shu ïoh phone baroh san ngut la ïap lut. Jingsngew hi diaw mynsiem te phi ong Trai. Kumno ma ong buh kti te ba pang ngin khiah ne ïa ïap lut man. Ka ktien jong U Blei ka ong em buh kti ba pang ngin khiah. Khiah. Ki khiah te ki briew. Ki khlem khiah ki ïap baroh san ngut. Jingshu lehraiñ te phi. Wan shu Soitan me shu leh balaiñ ma me. Shu duwai ba stad. Te phi. Ka long kumta kaba sngewduh mynsiem, hynrei nga sngewthuh, nga duwai ong Trai kumno nga la buh kti kam ïoh khiah. Hynrei ka wan ka sur ka ong ki khlem ïoh khiah ha ka met, hynrei ka mynsiem ki la ïoh im. Amen. Te dei hangta shuwa ban duwai ngam ju duwai ruh kumto. Nga duwai ai jingpynim shuwa ïa ki sa duwai. Tang ba ka long kumta. Teng teng ngim ïohi ha kata ka jingmut briew ka jong ngi, teng teng haba ngi peit la ka khmat jong ngi em, ngim ïohi tang ba U Blei u la leh da kumwei. U la pynim pynban ïa ka mynsiem. Amen. Te dei hangta haba ngi shakri U Blei, kynmaw ki don ki jingkular ki jong U Blei kiba bun bha ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u kular ne em, u ong ngan plie ka jingkhang jong ka bneng, ngan theh noh buk ïa ka jingim jong phi. Phi ngeit? Katno ngut na pdeng jong phi, pastor nga kyrduh. Teng teng te man ba pastor thied kha ruh na pisa pastor. Don na pdeng jong phi long kumta. U Blei u ong kumno, ngan plie kaei? Ngan theh kaei? Ki thiar jong phi haduh. U ong kumno de, ngan sneng na kaei? Don em nongbym duh? Don em? Don em don nongbym duh? Lada ym don, U Blei un ym ong. Don em ka jingkhang jong ka bneng? Don. Kaba heh ne kaba rit? Phin kynmaw ka don ka jingkhang ka jong U Blei, kaba U Blei u plie ka jingkhang bneng, u theh ïa ka um haduh ba jot noh ka pyrthei baroh kawei. Ha ka por ka jong Noah. Ka don kata ka jingkhang bneng ruh kaba theh ruh ïa ka jingkyrkhu na ka bynta kita kiba ngeit. Amen. Amen. Te kumno pat ngin ïoh ba U Blei un plie ka jingkhang ka bneng? Trai shu ong la ka ong plie jingkhang bneng, Trai ka la plie. Shu buh khynnah mynta khlem khreh kot, u ong pastor duwai ngan long pass. Trai long hi Trai. Thiah sngi beit, ju pule kot. Da dei por thoh exam, ïeng ka ïeng, ïaid ka ïaid, shu khreh mano mala, tyrphut tyrphat, leit thoh la ka leit thoh, ngan long pass. Ïoh distinction ruh khoit subject. Ïoh Trai. Hap leh kumno ban ïoh distinction? Ha, hap leh kumno? Hap pynshitom, hap peit miet, hap khie step, nangta hap pule bha ïa ka kot. Amen. Khnang ban ïoh pass. Kam ju don kano kano ban ong ïoh pass. Ngan pass, shu thiah beit, shu leit thoh exam. O Blei, ïarap ïa nga. O jingkhang jong ka bneng kan plie, ngan ïoh jingstad, ngan thoh, ngan long pass beit. Phi Trai, U Blei leh cheating ïa phi. Blei u lah ban leh kumta Trai. Thoh ka thoh kham pule. Phi, kata dei ba kynja doh. Sngewthuh em? Kano kano kaba kynja doh ngi hap leh da kaba kynja doh. Kano kano kaba kynja mynsiem ngi hap leh da kaba kynja mynsiem. Amen. Te lada U Blei u ong ngan plie jingkhang jong ka bneng, ngan theh buk ïa kaei, kaba kynja doh, kaba kynja mynsiem? Kaba kynja doh. Khlem ong re ngan ai mynsiem, phi ong ngan plie jingkhang bneng, ngan theh buk ïa kaei? Ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa kaei? Ïa ka jingkyrkhu. Haduh ba ki thiar jong phi ki dap, ki shlei, haduh ban ym ngiam jaka shuh, kata ka dei kaba kynja doh, ka pisa lada lei lei ruh kam dei kaba kynja mynsiem. Hynrei haba phi ngeit, phi kohnguh, ka kylla ka jingmane. Amen. Pisa ba shna ka sorkar kumno, ka lah ban long kaba kynja mynsiem, hynrei lada phi kohnguh ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka kylla kaba kynja mynsiem. Amen. Bad U Blei u ong ngan plie, lada phim leh kan ym plie lano lano ruh. Amen. Bun sien ki briew ki sngewthuh bakla, haba ong bah diengphna, kam dei ban bah ïa ka jingduk. Bah diengphna ka mut phi long ban sacrifice ïa lade namar kiei kiei. Bad kawei na ka sacrifice ka dei ka pisa. Ngi ong bah diengphna. Bah ka diengphna kumno phi ta ka diengphna? Phi tip ka pisa ka dei ka diengphna. Kawei na ki diengphna ïa kaba ngi kheiñ duh na ka bynta U Trai. Amen. Jisu u bah diengphna, mut kheiñ duh. Ym dei shuh ba nga ba im, hynrei U Khrist im hapoh jong nga. Kane ba nga don baroh kam dei ka jong nga, ka dei ka jong U Trai. Lada ka dei ka jingim, ka jingkyrkhu, kiei kiei baroh, ka pisa pilaiñ baroh ka dei ka jong U Blei. Te dei tang nga sahnarphna kita kiei kiei baroh, bad U Jisu u wanrah ïa kane ka jinghikai, u ong ba phi tip, lada u briew em u shakri em ïa U Blei, u ïeit ïa U Blei. Hynrei ka don sa kawei pat ka blei ba kata ka dei ka pisa. Phi, ka pisa ka lah ban long kaba kynja mynsiem. Nga ong ïa phi dei ba kynja doh. Tang ba ka lah ban long ruh kaba kynja mynsiem lada ngi pyrkhat ïa ka, lada ngi ïeit ïa ka, lada ngi kheiñ hor hor ïa ka, lada ngi bynnud ïa ka, lada ngi, oh ni, teng teng phi khuslai. Ta ka daw Khasi u ai kyrteng pisa. Ta ka daw pisa. Da don pisa ruh pisa, da ym don pisa ruh pisa. Namar na, da bun pisa ruh pisa. La ïap nga, kane pisa kan leit shano? Ai tukun heh, rum iti kena ka lok tip. Kun eh. Pisa ba don pisa. Lada ym don pisa ruh pisa. Ai nguh Khasi ustad pisa. Te ka dei tang kaba ong ïa phi kane ka sngi. U Blei jong ngi u kwah ïa ngi ba ngin duk ne ngin riewspah. Ngin riewspah kaba kynja doh. Ngin riewspah ruh ba kynja mynsiem. Bad kata ka jingriewspah ha kaba kynja doh ka wan da kaba ngi leh da kaba kynja mynsiem. Amen. Te dei tang, ym dei tang ba don pisa shu ai la ka ai sha U Blei. Ym dei tang ba la ong ba dei ban ai hap ai, ym dei. Teng teng ba la wan pla jingainguh ngi shu ai la ka ai. Kata dei ba kynja doh. Phi ai sha U Blei ïa kata kaba kynja doh da kata kaba kynja mynsiem. Phi ai da kaba phi mane ïa U Blei, kata kan kylla long kaba kynja mynsiem. Amen. Ba dei hangta kaba kynja mynsiem, U Blei un plie ka jingkhang jong ka bneng, un theh buk ïa kaei? Kwah ne em ban ïoh puk puk jingkyrkhu? Kwah ne em? Phi, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. To ngin pule ïa ka ktien jong U Blei na ka 2 ki Korinth, ka lynnong ba 9, ka dkhot Kaba 11, ka ong kumno? To naduh 10 ka ong kumno? Te uta uba ai symbai ha uta uba bet bad u kpu ïa ka ban bam, un ai ba un pynroi ïa u symbai jong phi ban bet, bad un pynroi ki soh ka hok jong phi. 11 ka ong kumno? Da kaba pynriewspah ïa phi ha kaei? Ha kiei kiei baroh sha ka jingleh kylluid baroh kaba pynlong da ngi ka jingainguh ïa U Blei. Lada duk lah ban ainguh ïa U Blei. Dap ram dap shah lah ban ainguh ïa U Blei. Phin ym nang ban ainguh ïa U Blei lada phi don ka financial crisis. Dap ka ram ka shah, phin ong, Trai, nga ainguh ïa me, nga dap ram. Sa shiphang la phone ka briew, phamai to pisa nga. Ngan wan sha ïing pynlehrain. Lah ban ong, Trai, Trai, nga pyndon burom ïa me. Dei tang kwah ban ong ïa phi, U Blei u ai, u ei, u symbai ha uba, ha uba, bad kpu ïa ka ban bam. U Blei u ai symbai ha uta uba bet. Phi ïoh ne em i symbai? Ka kam kaba phi don, kynmaw, kato ka tulop kaba phi ïoh dei symbai. Ka pisa kaba phi don ha ka kti ka jong phi, kynmaw, U Blei u ai symbai. Symbai ban leh aïu? Ban bam lut. Lada phi bam ïa u symbai baroh, ka dang trai bam symbai? Bang da bam symbai? Shet symbai sa bam, bang. Ka dang da bam symbai? Leit thied na ïew plastik barit barit sa bam dei to, ka dang. U symbai bun sien, la buh ïa u symbai ka dei beit na ka bynta ban bet. Bet da ka jingngeit. Bet ha ka khyndew, bet ha ka lyngkha jong U Blei. Bad haba bet mih ei? Mih kiei? Phi bet 10 tyngka mih soh ba katno? Wei, 100, mih da ki soh 10 10 suda. Phi bet symbai ba 10 tang mih da 1000 sa. Ha? Phi bet symbai ba 10 tyngka mih katno? Ki soh kiba kumno? Bet soh apple mih duwai, mih duwai ni mango? Ha? Phi bet du sngewbha trai mih duwai, un mih du soh phan? Sha sa. Phi bet, kumba phi bet, kumta phin ïoh ruh ïa ki soh. Te dei ta phi bet 10 tyngka, la bet 10 tyngka, u mih ne u dieng, uba rit ba mih 10, 10, 10, 10, 10. Sa kheit da ki 10. Ba bet 100, u mih 100, 100, 100. Sa kheit na kita ki 100. Ba bet 1000, ba bet 1 lak, kin mih ruh da kaei? Da ki lak. Ba bet khyndiat ïoh ot katno? Ba bet shibun. Woo! Te ka dei kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong u ai symbai ïa kaba ngin bet, ym dei ba ngin bam. Lada ngi bam noh ïa u symbai, te kynmaw ïa kawei, ngin ym kdang ïa lade, bad ngin ym lah ban ïoh ban bet biang ha kawei ka por. Hynrei haba ngi bet ïa u symbai, bet ïa uto u symbai, mih une u dieng, mih ki soh, bym kdang ïa lade ruh da kata kaba ngi bet, bad ngi ïoh ruh ban buh symbai biang ha kawei pat ka por. Amen. Na ki soh, ïoh ban buh symbai. Te dei ta U Trai u ai symbai ha uta uba bet, bad u ai kpu ha uba bam. Baroh khoit ïa bam lem bam ne? Ong nga dei nyngkong weng. Nga bam na ka lyer, ngam donkam jingbam. Long long ta Trai mynta. Ha? U Blei u ai symbai ban bet, ban ïoh u kpu ban bam. Amen. Te ka dei kata kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, ba nga sngewtynnat palat ha ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u ong tynjuh ïa nga te ha kane. U Blei u ong kumno? U Blei u ai lad ïa ngi, ong tynjuh ba phin riewspah. Te ka dei kata kwah ban ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata. Ong tynjuh ïa nga te ha kane, tynjuh kumno? U Blei u ong tynjuh ïa nga ha kano kano ka bynta? Tang ha kaei ka bynta u ong tynjuh ïa nga? Nga kwah ban ong ïa phi, em, phi kwah U Blei u ong tynjuh, tynjuh beit. Nga shu subang ban tynjuh. Ki bun ki briew hangne, em, kiba ngeit hangne ki tynjuh ïa U Blei, em. Da dep nangta U Blei u kyrkhu direct ïa ki. Namar u ong tynjuh, U Blei um ju ong kai tynjuh ngan ym leh. U ong tynjuh, tynjuh ïa nga, u ong la ngan plie em ïa ka jingkhang jong ka bneng. Ngan da theh buk ïa ki kyrkhu jong phi, ki tiar jong phi. don wei kong i ong pastor, te nga buh pisa tang khyndiat poh hangto locker, por pliat na ka mih na ine pisa, ym tip ka mih na, nga kli kpa ruh ym dei, khun ym dei, mih na ym tip. Don tang kumba shi 2000, 3000, mih 10,000. Jisu um lah ban kyrkhu ïa phi. Amen. Don kiba shna ïing ki don tang 1 lak. Pastor, ngi don tang 1 lak shna ïing, hynrei da la dep kata ka ïing ka poi da ki la jan dap klur ruh. Ong kumno ïoh pisa ym tip. Tang ba dap la ka dap pat. Balei? Ba tynjuh ïa U Blei ha ki jingai. Amen. Te da phi dei kiba shlur tynjuh, ai beit puk puk kam Blei. Nga ai da ka jingïeit, nga ai da ka jingkmen, Trai, me ong tynjuh, nga tynjuh ïa me. Pat ju dom Blei, ngan tynjuh beit. Te ka dei kata u ong ngan plie ka jingkhang jong ka bneng. Bun sien phi tip mynta ngi ïaid ïa ka jingkyrduh. Ngi ong balei ka jylla jong ngi kumne ka duk ka kyrduh, balei sorkar, sorkar. Sorkar ba plie dei u briew, ym dei u Blei. Ne kumno ne? Sorkar dei u Blei se? Ha? Ngi don ïa u Blei, te ka daw wat ju kynduh ïa sorkar. Pyrkhat kiwei ki jaitbynriew ki u briew ki dang ïa mane. Ngi don kat ïa u Trai em, u Trai u kren teng teng ngi artatien ïa u. Te ngi tang ïa pule te pule. U Blei u ong tynjuh ha kaei? Ha kaei? Ha kawei na ka? Katno ngan pyneng shi ai kawei 10 ar kti. Ïaroh Trai. Phi ïoh jingkyrkhu ne em? Don na pdeng jong phi phi ong nga kawei 10 nga la ai tang ba nga dap ram. Don. Nga kyrduh. U Blei u ong nga ai symbai. Okay? U symbai ban leh aïu? Ban bam ne ban bet? Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, ka jingshakri em kaba ngi lah ban shakri. Don tang U Blei bad ka pisa, ym don ksuid. U Soitan dei. Phin da peit ktien jong U Blei ka ong ngim lah ban shakri ar kynrad. Kawei dei U Blei bad ar kaei? Teng teng ka pisa ka long blei, ngi bynnud ïa ka. Teng teng ngi shaniah ha itu i pisa. Proverb 3:5 ka ong kumno, to ngeit ha U Trai. Wat shaniah. Teng teng ka jingshemphang jong ngi ka don ka ong kumne. La ïoh ne pisa da ai sha U Blei pat ne, tip ïoh duna, tip ïoh kyrduh, tip ïoh mbit, tip ïoh mbiang, tip ïoh kumno, tip ne kane ka bai, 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 kaba bun bai ïing ka Trai lada ym ai. Ne kane ka Trai sa katno ka la beh ïing ïa ngi ïoh ym dap. Bai khaw, bai skul, bai, bai, bai kiba bun, hadien la bai, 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 la ong noh shuh ïa U Blei ruh bai, bai. Ïa me ym don ei shuh, bai, bai, Trai. Phi tip ne em, ju ong ïa kane kawei. Wat ju tieng ban siew bai ïing da kaei. Wat ju tieng ban siew kaba lut ka sep jong phi. Wat ju tieng namar phi don ïano? Phi don ïano? Phi don ïa U Jisu. Teng teng phi tieng em, mut artatien. Bad U Blei u ai khnang ïa phi ka pisa ban tynjuh. Don ki briew ki ong, Pastor, ngi ïoh tang khyndiat tang ai, kumno kawei 10 ïoh ym dap pat. Oh, phi ong bym dap te phin ym dap ïa te lano lano. Baroh shi katta ba bym donkam donjam, kumno phi ïoh khaw, phi ïoh bam bha. Ong mynshuwa phi kynmaw em ba phim pat donkam, phi bam em man ka sngi. Ïoh em ka ja te ïoh hi. Te mynta ba la ïoh sa ka kam, ym dei ka kam kaba heh, dei ka kam kaba rit. Phi ong mynta bad phi tieng ïoh duh ja. Haba mynshuwa khlem kam ruh biang ka ja ka doh. Don hi ba ai mano re mano re da sah ha ïing i mei lei te don i mami hotel lei ai mami. Ne don mano re mano re ba ai, don mano re mano re ba ïarap. Hynrei mynta ba U Blei u la kyrkhu, phi dang tieng. Kaba mut phim dei shisha ki nongmane kiba shisha. Ki nongmane kiba shisha ki mane ha kaei? In spirit and in truth. Ha mynsiem bad ha ka jingshisha. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingmane kaba khraw eh kaba ngi dei ban mane ïa U Blei. Hooid, ngi lah ban duwai, ngi lah ban mane ban ïaroh ïa U Blei. Hynrei ha kaba dei ka jingai kata ka dei ka jingtynjuh ba khraw ha ïa u briew. Khamtam ha ka por ba kyrduh. Nai kumno? Nai kumno? Haba ïa lade ruh ngi dang kyrduh. Te kata U Blei u kylli, ko khun, ko khun, ko khun, ko kpoh jong nga. Kumno ki jingkular ki jong nga? U Blei u dei uba khraw. Te nangta u ong beit ïa kane kawei, nga ong ïa phi mynne kaba kynja doh, hap leh kaba kynja doh. Te kata ba phin pass exam hap pule kot. Te kata lada phi kwah ka jingkyrkhu ka jingim jong phi, phim lah ban ong Blei theh, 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 jingkyrkhu, dei shu ong theh, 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 theh kumno? Theh tang ki jingpynshlur, jingkyrkhu to U Blei ong ai shuwa. Amen. Mynsiem Bakhuid ngi ïoh ei. Hynrei kaba dei ba ka jadoh ngi hap ban leh ei ei. Namar ba kata ka jingngeit ka jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei, khlem ka jingleh ka long. Ka daw ka treikam hangta kein. Sngewthuh em, ka jingngeit khlem ka jingleh. U don uwei u paralok jong nga u ïathuh khana ïa nga, u ong nga kyrduh bha, u ong tang hynrei nga shakri ïa U Blei. Bad kawei ka sngi u ïohi ïa ka jaka kaba rit hangta, u ong nga kwah ban ïoh ïa kane ka jaka ba ngan shna ïing. Phi tip u leh kumno, u shim na pisa, u tih ka thylli, u buh 100 tyngka hangta. U kam kynti ïa ka jaka, u ong Trai nga donkam ïa ka ïing. Hadien phi tip ka jaka la kham slem pat. Kumno re kumno re, ta Trai kumno kumno, jia kumno kumno, u ïoh thied shai ïa ka jaka. Sung lyngngoh dei. Bet kano 100 tyngka ïoh ka jaka kaba 4000 square feet. Ne 5000 square feet. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. U Blei em ba ngi shakri u dei U Blei uba ïaid beit da ka rule ka jong u, ym dei da ka rule ka jong ngi. Nga ju sngewtynnat ïa kata long ba ïathuh khana na ka por sha ka por, haba tynjuh ïa U Blei em tynjuh da ka jingngeit. Tynjuh da kaei? Da ka jingngeit. Ong Trai me la ong, ta ka daw men leh beit. Ta ka daw Trai u ong tynjuh ïa nga ha kawei na ki shiphew bad ha ki jingainguh. Ki don sa ki soh nyngkong, tynjuh. Don uwei u kong ong ïa phi haduh ba i wan jingïaseng ne, te i don im don ne. I ong kumno pastor, naduh ka sngi kaba ong ngan ai u soh nyngkong, te i ong nga la ai uta u soh nyngkong, i trei ha ïew. Te dei hangta i ai uta u soh nyngkong, ba naduh ba ai soh nyngkong, phi tip ka jingdie ba nyngkong ka dei ba heh tam. Ba hadien nangta ym die ei shuh pat baroh shi sngi. Ba kata ka ïaid da ki bnai. I ong pastor nga ngi sngewbynnud na ïa phi, ong balei. Ong phi ïa nga, ong balei. Phi tip ïathuh khana ïa phi na naduh ba ong ngan ai soh nyngkong. Phi la, nga kylli phi, phi batai ong te jingïoh nong ba nyngkong. Ai sha U Blei. Ha ka kam business, lada kam dukan ong ai kato ka jingïoh ba nyngkong sha U Blei, lada ka dei 100 ne 1 tyngka. Ai hynrei kam long 100 1 tyngka. Uta uba thied nyngkong em u thied da ki hajar hajar. Hadien nangta die kai 20, 30, ta don teng teng khlem die shuh. La die ta kaba heh na khmat, shadien khlem die, 200, 300, baroh shi sngi die. Ta ni ong hana la kut kut bnai jingsngewpang mynsiem. Tang ba i ong ba, nga sngewthuh ïa phi ne ka ksuid imat kaba pynartatien ïa nga. Te dei hangta kaei kaba jia, i leh kumta, i ïaineh ha kata. Bym tu ka sngi ong ïa pastor ale, pynduwai noh jaka jong nga, thied jaka, ai thied jaka. Shna ka ïing la tih paia ruh la dep tad. Mynshuwa ngam don ei ong, mynshuwa ngam don ei pastor. Hynrei naduh ba nga la tynjuh sha U Blei kum hikai ma phi. Ta lei ym dei ba la stad ba nongïoh sngewthuh em. Bym dei ba la wan na ka balang kaba la hikai ruh. Dei ba simple beit kumto. I shu ngeit la ka ngeit. Hynrei nga i U Blei um ju slem ban kyrkhu ïa kiba ngeit. Ngeit kum shu ngeit ka ngeit beit. Simple kum khyllung. Ym dei ba ngan da leh kumta, ngan da kheiñ leh kumta. Ym dei kumta, shu leh ka leh beit. Namar ba la ong ktien jong U Blei, ngi i ba U Blei ruh u leh la ka leh beit. U plie ka jingkhang jong ka bneng. U ïoh thied jaka mynta ïa poh shyiap, ha shyiap syndon pyrkhat phi. La shna ta ka ïing mynta, u ka ïing ruh ba best. Praise the Lord. Te dei tang nga i ka kti ka jong U Blei ha kita kiba nud ban tynjuh. Haba u khapnap te u khapnap ba u da duk syndon. Nga hikai ïa phi kane kaba kynja doh, kaba kylla long kaba kynja mynsiem. Dang ïakren mynne mynstep ïa kata phin peit. Ha ka Testament kaba rim ki bun bha ki briew kiba riewspah. Ne kumno ne? Ha? Naduh u Adam, Abraham, Isak, Jakob, ter phin da peit em, Solomon, kine ki syiem David, kine baroh kiba riewspah suda ha ka Testament kaba rim. Namar balei phi tip? Ki dei ki nongai. Ki dei ki ei? Ki nongai. Testament barim teng teng nga sngew lyngngoh te. Haduh ba hap da duwai ruh ba u Paul u ong, to ai ba U Blei un pyndap noh ki jingkyrduh jong phi. Mut ki don kiba kyrduh ruh ha ka balang. Katkum ka jingkynrei spah ka jong U Blei. Nga shu lehraiñ phi ha ka Testament barim ngam pat ju i ba ki briew ba hap da duwai ba pyndap ïa ka jingkyrduh. U Abraham u riewspah. Phin peit ïa u Elijah u leit kumto bad tyngab shu wan la ka wan hi, wanrah kpu wanrah doh man ka sngi. Khlem pan wan hi ka tyngab. Ka wanrah jingbam ïa u. Da la kut nangto u leit sha shato ka ïing to ka ri kynthei. Bam bad man la ka sngi ong ai shuwa ïa nga lada dei shane te Trai la ong kumno. To ka briew ka ïoh khyndiat i kpu, khyndiat i, i ong i ïa bam, u Elijah u ong ba, phi don ïa u. Peit ong i ïa bam ni kpu khyndiat, ïa bam nga ni u khun, ïa ïap noh mynta ka sngi hi namar sa tang ini. U Elijah u ong, ai bam shuwa nga. Sngew khlem raiñ re. Lada dei shane phuit ka khlem raiñ. Pan ïa lade, ngi tang ni ïa lade ruh dap. Ba shu ïa me. Ïa lade wan bam da kai. Hynrei ne ka briew pan shakri jong U Blei ka ong, shem bam, ïa ïap kumto la ïa ïap hi. Kumto la ïa ïap hi, shem bam me lei lei. Ngin ïa ïap nei. Hynrei namar ba ka la ai sha u shakri jong U Blei, kaei kaba jia? Tai kpu i shu mih, mih, pynïang shu mih, mih. Ïa bam la ka bam, ïa bam kdang beit man la ka sngi. Thik ka long beit kum ha ka por jong U Jisu, u bsa ïa ki 5000. Tang da ki khyndiat kita ki dohkha, ar tylli dohkha, san tylli ki kpu, mih la ka mih, roi la ka roi, ïa bam kdang haduh da jer eh lut. Naduh ka por myndai haduh ka por mynta em, ngi don ïa U Trai uba lah ban pynroi. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw bad ïai pynkynmaw ïa ngi na ka por sha ka por ba U Blei u ai ha ngi ïa u symbai ïa kaba ngi ngin bet, ïa u kpu ïa kaba ngi ngin bam. Phin kynmaw ïa u Zakhaios. Zakhaios u dei uba riewspah, u dei uba ïeit pisa bha. Hynrei ka jingim jong u ka dei kaba pisa. Hadien nangta ynda u la ïashem ïa U Jisu, ka pisa kam don dor shuh ha khmat jong u. U ong, ngan ai noh shiteng ïa kata kaba nga don sha kiba duk, lada nga la bam klop ïano ïano ngan siew noh saw shah. Ka mut u da buh jingkheiñ ïa baroh. Ba dei hangta kata ka jingai ka jong u, kynmaw, ym dei ba u la ngeit, u la pdiang re, hynrei kata ka jingleh ka jong u, u ngeit bad u leh. U Jisu u ong, la biang. Une um dei shuh nongmane pisa haduh mynta ka sngi. Une um dei shuh ba ïaid pleng da kata ka jingshemphang ka jong u. U la ïaid da ka jingngeit. U khlem kheiñ jingkheiñ shuh. Lada u don shisha 100 klur, ngan ai noh shiteng sa 50 klur. Nangta ban ai, ba bam klop i bun, dei tang uwei ar ruh. Bun ba la bam klop. Siew saw saw shah. U khlem kheiñ jingkheiñ shuh. Lada lut makna ïa lade ruh, u ong em, la biang. Namar ka pisa kam dei shuh ka issue ka jingim jong nga. Namar nga la ïoh ïa U Trai, nga ngeit U Trai u sa pyndap ïa nga. Lada thoh ïa ka story jong u Zakhaios, Trai, u la dei uba riewspah tam ha ka Testament kaba thymmai. Namar U Trai u sngewbha, u ïeit ïa kita kiba ai. Amen. Lah kaba ai ne lah kaba pdiang? Suk kaba ai ne suk kaba pdiang? Hi, teng teng ka suk kaba pdiang ban ïa kaba ai. Nga ju long ïa kata, nga ong ïa phi khun, bam chips te teng teng dang rit em bynnud te. Ong lada phi ai ngan thied ïa phi da ka dukan baroh kawei. Pynkieng sngewthuh tu chips baroh. Te ka dei kata, haba ngi dei kum ki kpa ba kynja doh, ngi lah ban leh ïa kata. Kpa ba ha bneng ym lah ban leh ïa kata. Amen. Amen. Dei hangta lada ngi kwah ba ngin jop ïa ka financial crisis ha ka jingim ka jong ngi, bad ïa kaba ngin long ki nongmane kaba shisha, kam dei eh tang ka jingrwai ka jingmane. Dei ka jingai. Ïaroh ïa U Trai. Trai u ong ïa ngi ban ai katno? Ai lut. Katno? Katno? Te dei tang ong phi long faithful ha itai jingai barit jong phi. Phin sa ïohi ba U Blei un leh, u ong ngan plie ka jingkhang jong ka bneng. Ngan theh ka jingkyrkhu ba ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym. Ym dei tang ïa phi ho, wat ki khun pateng ki jong phi ruh em, kin ïoh ban leh kmen da kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka jingim jong phi. Ba ma ki kin ïoh lang ïa U Trai, kin long ki nongai. Kiba khapnap kin ym ïoh rung bneng. Khapnap ym ïoh ban. U riewspah, utu u samla riewspah uba khapnap ïoh rung bneng. Jisu phi tip u sngewdom ïa u. U ong die noh kat ïa ba me don sa ai noh ïa kiba duk sa bud ïa nga. U ong, ani kata te nai te ngan leh kumno pat ïa lade. U klet ïa kane kawei ba u Jisu em lada u ai lut un ai lut ïa ka bneng. Ong ai me, se peit. La ngan plie jingkhang jong ka bneng ngan theh buk, u klet. Phi u ong kumne, nga la dep bat leh hukum baroh khoit. Ong em? Mynta tu, ong kita baroh khoit. Hynrei u klet ïa kane kawei ka hukum ba U Blei u ong ai, ngan plie ka jingkhang jong ka bneng, u klet pat ïa kata. Te ka mut um dei re u nongleh hukum uto. Sngewthuh em? Um dei re u shu leh ban leh, nga tip lut kita kata nga la leh naduh ba nang khynnah. Hynrei u shu ong, um dei u nongleh, lada u dei u nongleh. Ori Trai me ong. Okay, chalo ngan ai. Ba nga tip men theh jingkhang, men plie jingkhang jong ka bneng, men theh buk ki thiar jong nga kin dap ki shlei. Haduh mynne ym jingshuh me ong ngan sneng nongbam duh kan jia kumta. Hynrei une u briew haba U Trai u ong ai, ai, ai sha ki baduk, ai lut. Sabut ïa nga. U khlem leh pat ïa ka hukum. U khlem leh. U ïaid na nangta u sngewsih. U sngewsih. Balei phi tip u sngewsih? Namar ba u kwah lang baroh ar, u kwah ïa Jisu, u kwah ïa ka spah, u kwah. Ka spah ruh ka dei ka Blei, u Jisu ruh u kwah long u nongpynim. Hynrei u khlem ïoh ïa u nongpynim namar balei? U kham ïeit ïa ka spah ban ïa u nongpynim. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. U Trai jong ngi kumba nga la pule mynne, u kwah ban kyrkhu ïa ngi ha kiei kiei baroh. Baibl ka ong kumno? Rom 4:20 ka ong, ba da kaba khmih ha kata ka jingkular ka jong U Blei um shym la lyngngoh artatien da ka jingbymngeit, hynrei la pynkhlaiñ ïa u kata ka jingngeit da kaba pyndonburom ïa U Blei. Haba u la sngew skhem ruh ba kat kaba u la lah kular, u don ka bor ïa kaban pyndep ruh. Ïa kaei kaba U Blei u la kular, u don ïa ka bor ban pyndep, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. U don ïa kaei? Ïa ka bor ban pyndep. Ta ka daw u Abraham um shym la sngew lyngngoh, sngew artatien. Um da lyngngoh artatien. Ka mut um artatien, um sngew lyngngoh ïa kaei kaei ruh. Namar shisien ba U Blei u la kular, la kular. Um artatien. Ïa u Abraham U Blei u kular, u ong ngan ai khun ïa me ha ka por u dap 75 snem. Um ïoh, 76 um ïoh, 78 um ïoh. La poi 80 ruh um ïoh, 80, 85 um ïoh, 90 ruh um ïoh. La poi 95 snem ruh um ïoh. Hynrei ynda la dap 100 snem u ïoh khun. U hap ap haduh 24 snem. 25 snem ban ïoh ïa u Isak. Tang ba um sngew lyngngoh, u ong kane ka tymmen ma tymmen, ym lei lei kan sa kha khun ma kane ka tymmen. Da peit te la i sti, la i bop ki bniat ruh sa dei mynta te la buh da ki bniat buh suda. Terkhia. Sñiuh ruh trei. La mo la bun ba hap. Oh, trei Abraham lei te ym long shu la tymmen. Peit ine ka lok la tymmen, peit lei la tymmen ïoh khun kumno. Tang ba u ong em ngan ïoh beit. U khlem sngew lyngngoh, u khlem sngew artatien. Ynda la dap ani u Abraham 100 snem. Ka Sara kha khun te phi. Uta dei U Blei jong ngi em. Kata ka dei ka jingshisha. Wat la da la sdot, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka briew ka la sdot kaba mut, ym lah shuh te ban ïoh khun. Ym don dak, ym don shin shuh ba ka lah ban ïoh khun. Hynrei U Blei u lah ban leh ïa kata. Amen. Te ka dei kata ïa kaei kaba ym lah bad u briew em, U Blei u lah beit. Te wat ïaid da ka jingshemphang la jong. Wat ju kheiñ jingkheiñ bad ong, oh, lada nga ai kane ngan lut noh, ai kane ngan sngewduna noh. La ong lypa kumta, sa long kumta hi. Te ka dei kata ba dei U Blei, ka dei jong U Blei, ka ai ngeit, leh matlah beit, leh beit da kaba ngeit beit. Shong wai mynta, peit sdang noh ïoh thied ïing. Phi trai U Blei sngewtynnat shong ïing wai beit naduh mynta haduh da la ïap ruh. Ha? Phi trai phi shu trei sah di kam rit. Trei sah di kam rit, barit, barit, barit. Oh, kwah ban ong ïa phi U Blei um kwah phi sah kumjuh. U Blei kwah phi kyntiew. Na ka kam kaba rit u ong, ka la jingsdang ka long kaba rit, hynrei kaba kut kan long kaba kumno? Kaba khraw shikatdei eh, da ong ka ktien jong U Blei. Te ka dei kata ka jingkyrkhu ba kynja doh ka wan da kaba phi pyndonkam ïa kane kaba kynja doh ba kan long kaba kynja mynsiem. Phin sa i ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ba kynja doh jong phi. Phi pynkylla ïa kaba kynja doh sha kaba kynja mynsiem, phin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha kata ka jingim ka jong phi man la ka sngi. Amen. Amen. Hynrei ynda ki briew ki kynnoh bha ïa pastor Byntai ki ong, oh, man ka tuli hana ba ïa leit shatei shapoh. Ki don kita ki shnong shapoh patar khma ai shatai na ki kynnoh te ïa ngi hana. Pastor Byntai na u ai beit da ka buk ka buk te hana. Te ka daw ki sa wan paternet lut na. Na shu thied beit te hana da ka buk ka buk. Oh, pyrkhat ïa kata, mano u i kata, ma, oh, ong ka buk ka buk ka dei phi, nga ai beit shi buk shi buk kane beit, naduh Genesis, naduh kitab Jingpynpaw. Tyngian beit. Pynlong kane dei ka spah, pynlong kane ruh. Ki i ka kot bah kum ka, shi buk shi buk, kot 500. Ki tieng de. 600 tu briew. 600 ba don kane. Ym dei tang ba shu don, hynrei ba ngeit bad ba leh ruh. Amen. Oh, ba leit pynternet sha khynnah samla, la thied scooty ruh pastor mynta. Pynthied kmie ruh na kynnoh ïa nga te. Pynthied kpa na pynthied mano, kynnoh pastor mynta. Ai nguh ïa U Blei, ïoh burom ma. Te khynnah samla ki ngi leit pynternet ïoh scooty daw. Da wan ïoh ei. Hap ïaid kjat shuwa. Katto katne por ynda la thait te ka ïaid kjat te U Blei la ai scooty. Amen. Hap ngeit haduh katta te. Don te ki wan jingïaseng ni ong, "Pastor, ngim don ei shuh ïing. Nga la peit ïa kata ka jaka buh khaw, ym don ei, nga tong la ka tong ka jingngeit, ngat to khaw." Kumno ngat? Trai wat peit shapoh, shu tong ka tong beit da jingngeit. La peit, la thylli, ym don ei. Ong Trai tong, wat peit, tong beit pat. Khapbrip tong. Shew ngat te. Da peit ym don ei, kumno mynta. Hangne ha jingtong pat don. Dep tad. Uta dei U Blei jong ngi. Uba lah ban leh ïa ki, u kad ïa ka duriaw ba saw, u kad ïa u mawsiang, u kad ïa ka jingim jong ngi, u kad jingeh, u kad jingleh. Ba nga ngeit phi ngeit ïa u kad ïa ka jingduk, ka jingkyrduh baroh khoit. Praise the Lord, amen. Te ka daw em ki briew kin sa bishni bha ïa ngi. Nga sngew U Blei u kwah ban kyrkhu bha ïa phi. Te ka daw u khlem kular kai ong da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi. Da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Mynta phi donkam krit, U Blei u sa kyrkhu ïa dukan kaba heh. Donkam barit, U Blei u sa leh kumno, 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 kumno. Shu poi la ka poi kumno, kumno, kumno mynta. Te ka dei kata, ki don u jingeh, ki don jingleh. U Joseph, kat phi, u la i kato ka dream jong u, u la i kato ka jingpynpaw jong U Blei. Kane ka lok ka jong Potiphar, ka kynnoh ïa u kumto ruh, ong mat kynnoh dep shito. Khlem dom ïa ka. Ka mlei, mat poi sha jil mlei, tang ba nga ngan poi beit shatei ka thong ba U Blei la buh. Te ka daw u ngeit ïa ka jingkular ka jong U Blei. Te ka daw u poi. U khlem sngew lyngngoh artatien ma u ruh. Balei ka long kumne, balei ka long kumne. Bun sien ngi kum kiba ngeit jai, balei kumne, balei kumne. A Trai kumta shu ïa thnum, shu ïa thnam. Te ka daw ba bun em khlem poi sha ri Kanaan. Baroh khoit ïa plar ha ri khlaw. Namar balei? Ba khlem ngeit. Ïohi te na ka ding ka ïaid da miet, u la ong u da ka ding, u shot ding ïaid. Ïohi mynsngi ruh u shot ong. Hynrei, ka Blei ni, ki ïa thnum miet te. Te dei kata ka lap ka jingbitar ka jong U Blei ïa ki. Haduh ba ki duh ban rung sha ka ri Kanaan. Te dei mynta kwah ban ong ïa phi, ngi i ka presence jong U Blei, te ka daw ju artatien. Ka kamram ka jong ngi ka dei ban mane ïa U Trai ha mynsiem bad ha ka jingshisha. Ngin mane ïa u tang ym dei tang ka ktien, hynrei da ka kam. Khamtam ha kaba dei bad ka jingai peit, U Blei un kyrkhu kumno ïa phi. U Blei u khlem ong ai te phin sa duk. Ong ai te un sa ai pat ha phi. Ai katno? Te pule na. Ai katno? Haduh ban ym ngem jaka shuh em? Ïaroh ïa U Trai. Haduh ba ki thiar kin dap, kin shlei. Haduh ban ym ngem jaka shuh. Kaba mut hi em, u briew haba u ïeit ïa ka spah em, u shu leh mynïeit te ïa U Blei. Hynrei ym dei ba u ïeit, u isih. Ka mut um shaniah ha U Blei. U Blei dei tang ka kyrteng ïa kaba lehse un ïoh tang ïa ka lum jingtep. Te ka dei kata u don U Trai, te ka daw ngi ïaid ym da kata ka jingïohi. Ngi ïaid da ka jingngeit keiñ. Ngeit ha ki kular ki jong U Blei. Nga tip phi kynmaw ha kata ka dkhot 2 Korinth lynnong ba nyngkong dkhot ba 20 ka ong kumno? Ka ong kumno? Te ki jingkular jong U Blei baroh kat kiba don, ka long kumno? Ka long hooid bad amen, kam dei em. Hooid, kan long lut. Te dei ta wat ju artatien ki jingkular jong U Blei. Nga ïa U Trai un kyrkhu ïa phi. Un ai bor ïa phi. Long ki nongai kiba mane ïa U Blei lem bad ki jingai. U ai symbai ïa phi, wat ju bam ïa u symbai. Bet ïa u symbai, phin i ïa ka jingroi ki 30, 60, 100 shah. Ka mut ha kaba sdang phin i beit kan don ka 30. Kan nang ïaid, kan kiew, kan 60. Kan nang ïaid ka dei ka 100 shah. Kan ym wan beit 100 shen wan suki, jai pa jai. Kan nang kiew. Ka 30, 60, ka 100 shah. Nga i ïa ka kti ka jong U Blei ha kita kiba ngeit. Bad nga ai ba ngin long ka nuksa sha kita ki bym ngeit. Bad ïa kita ki bym ngeit, te ki sah ïa ki bym ngeit, ngim lah ban ong ei. Lehse don pdeng jong phi ruh ha kane ka por phi ong, "Ei, pastor, hikai kawei ne 10, bad i Testament Barim." Oh, to phi ïaid Testament Bathymmai, ngam ong ïa kata, ïaid. Wat ju ai ruh. Ai tang katba sngewdei kumba ai tu nongkhrong. Katba sngewmon. Nongkhrong te ai katba mon em. Ïa into te phi ai 100 ne ai 1 tyngka ne, nongkhrong tu shim i. Ai katba mon. Hynrei ba ngi ai sha U Blei ngim lah ban ai katba mon. Namar ngi ai u syiem ki syiem. Bad U Blei um dei u nongkhrong ban ai katba mon. Ngi dei kiei ma ngi? Ngi dei kiei? Ngi dei ki syiem ba ki lyngdoh. Ngi ai kum kiei? Kum ki syiem ïa no? Ïa u syiem ki syiem. Ym dei ba ngi ai kum ki nongkhrong sha U Blei, lane kum kita ki syiem sha u nongkhrong. U Blei um dei u nongkhrong, ngi ruh ngim dei ki nongkhrong. Haba ngi ai, ngi ai kum kiei? Ki syiem sha u syiem ki syiem. Ïaroh Trai. U Alexander kawei ka por u ïaid kawei lynti bad kita ki officer ki jong u, u don u nongkhrong, u sei beit pok u ai ïa uta u nongkhrong, kita ki officer ki ong, "Balei phi ai katto katto?" U dei tang u nongkhrong. U ong, "Em, ngam ai ïa u ba u dei u nongkhrong, nga ai ïa u namar ba nga dei u syiem. Nga ai namar balei? Nga dei u syiem." Shu mynta phi khot ïa u MLA ha kano kano function, phi la ju ïohi u MLA u ai tang 10 tyngka. Ym lehraiñ re phi. Ha kane ka por nga ai dei ka cheque ïa kane ka organization 10 tyngka. MLA da wan, ai, oh, 50,000 duna eh ruh. Nga dei u MLA. Ngam luna. Da khot nga ba, la khmih lynti te ka. La dei ka club ne, la dei ka club football ne, kano kano ka jong ka shnong ne, sien la khot MLA. Ka mut ym dei te shu khot kai. Uto la wan ban ai pisa. Ngi dei ki syiem ba ki lyngdoh. Haba ngi ai ym dei ruh ai sha u paidbah, ngi ai sha u syiem ki syiem. Nga ju ong ïa kata, da phi leit sha ïing jongno jongno da khot sngewbha ïa phi. Phi nud thied percent 50 tyngka. Thoh kyrteng la jong, from i ba. Thied plastik ba heh bha, thied synduk ba heh, sop itynnad to percent pat tang da synduk sabon. Nud. Da chimbuh sabon to. Nud. Phim lehraiñ ïa lade. Ha? La leit to, la riam tip top, oh ni suang to, oh ni, da peit ki high, oh, mui high level suda. Ïa lade thied da percent, oh, pynheh to. Ti kong pli da peit, ai, kong i ba la ai, cleansing i ai, da peit da synduk sabon, no, no. Next time te sa ïa peit tat. Te ka dei kata, haba ngi ai sha U Blei, ngi ai da ka attitude. Ym dei ba shu ai la ka ai. Ngi ai kum ki syiem, namar u la kyrkhu u syiem ki syiem ïa ngi, ngi ai sha u syiem ki syiem. Amen. U Trai u da ai ruh u ong. Good. Yeah, good. Amen. Ngam ong ïa phi, phi don khyndiat, phin ai shibun. Re kata phi don leh kata. Amen. U Blei um ju peit da kaba heh kano, kaba rit kano, hynrei u peit ïa kata. Kam dei ka quantity, hynrei ka quality. Nga sha ngi isynei ki briew kiba duk em, ki duk shi duk, duk shi duk. Ho, ïa ba wan nyngkong ba bun ba hangne, ju shakri ba wan nyngkong ba duk ba. Nga kynmaw i hep rit hak, mynta im don ju shakri mat leit shapoh sha Nongtyngur. Ma i ka por ba sdang ju shakri wan hangne em, i dei tang i kuli ba kit. Long kumtu da chu ba shi thep shyiap ha kali briew. Thep shyiap, rah maw, kit simen ita. Hadien ba i pdiang ïa U Trai kaei kaba jia, shah beh kam noh syndon hi nangta. Ym don ei shuh. Pastor. Tang ba kmen mei pat. Pastor shah beh kam. Trei kam kuli, shah beh kam noh ba pdiang ïa U Trai. Ong lei, la beh ne mut Trai la sleh da kaba thymmai. Trai la thymmai. Kmen ba i, bud ba ïa nga, te ka por ym donkam bud ba ïa nga, bam no ym tip, te bud ba ïa nga, u leit ba i, wan ïa nga 3 baje, 4 baje mynstep, bud ba ïa nga. Hato ka por ba nang pdiang thymmai. Hadien ta kumno U Blei plie lad, u ïoh seng ma u pat da ka dukan die simen da lade. Die simen, u die mawit, die ei, poi da ka trok ba heh ba heh, u bah simen hi beit, 200 byrni u bah hi. Ong sa tu ki briew, tu ki nongñiah jip tu, shaei malik, ong dei ma nga. Hi, malik phi na. Ngeit te, chuh. Tadi nangta la tip shaba dei malik, chai ka malik khapnap na ong. Kim sngewthuh te, u sdang kumno ïa ka kam, mar ba u bynnud ban ai kuli ei, to ba ei namar u la dei lypa kuli te. Te la u pleng ban seng kam hap train shuwa ha kiwei. U la khlaiñ lypa, dei kuli lypa, dei ïoh kam la jong ruh ba hi te simen. Te dei mynta bat ski ski ski, U Blei u la kyrkhu ïa u, sa ïoh seng ïa kato ka Hux Driving School. Te dei mynta u sei kali man la u bnai. Shipang da ka bali, shipang da ka saw, shipang da ka ïong, nongjaw ki ong kita, ai kumno mynta. Bad nga i kata, ba ki briew jong ngi kiba ngeit U Trai, ki bym ju thnum. Ki bym ju thnum, nga i kata bym ju thnum. Naduh ka sngi ba nga la ïashem bad jong heprit jong i ba kim ju thnum. Nong ïa leit sta leit beit donkam i ki to ka kam leit, leit ka leit dep sto. Bym ju thnum. Te dei nga i kumno U Blei u kyntiew ki mynshuwa ki shong ka ïing Trai ba tang kane. Ni kane, kane ni podium ni ni. Sum hangne, shet hangne, thiah hangne. Mynta U Blei u kyrkhu ïa ki hadien mynta u ai sa ki ïing kham heh mynta ki ïoh ki ïing ba heh ba. Kane ka ïing ruh sa dei jong phi, sa thied noh phi na ka ïing mo. Ïa mynta. Sa ïoh spek na. Ta ka ïing shong wai ka sa dei ka ïing jong i. Ïaroh ïa U Trai. Namar U Blei bym ju thnum, peit ba wan step mynshuwa dei tang ei. Nga i tang ong ïa phi ni ki briew kiba hok te nga kwah ban ong ïa phi kata dei ka example, life example. Ym dei ba nga shu shim khana, no, no, no. Kine ïing jong ba wan step mynshuwa, ïing iba rit bha, nga ngi kynmaw por leit praise and worship pastor phen ngi da leit hapeit ba namar U Blei da ïuh. Sa ka ïing la pun lut te, da kynthih la ngam shapoh hi. Sa da ïa, ïa ni. Ym long ban ïaid tdum tdam, hap ïaid chai chai namar hap peit bha ïoh hap ïa lade khrum. Ma i ym ju thnum ruh ka sngi ba i bud i Trai ym ju thnum. To sngi wan wanrah, pastor pynkyntang kali. Pynkyntang, sha ta kali, don station jong. Sha ïa kali, da leit peit. La da Scorpio phi. Jaw mat phi. Ba ngi i ka burom jong U Blei. Jaw mat ngi i ka jinglong faithful ka jong U Blei. Ïa kita kiba long faithful ïa u. Amen. Te nga ong U Blei shah kyntiew ki briew jong ngi. Ba nga kmen ban i ka jingkyntiew U Blei ïa ka jingim jong phi. Ri la sah hajuh shajuh em nga kylli jingkylli ïa phi. Balei? Mar U Blei u kylli kata, kumno khun, kumno khun. Khun kpoh jong nga, kumno, kumno ki jingkular jong nga u kylli. Bunsien kim jia ki jingkular jong U Blei namar balei phi tip. Ba ngim kohnguh ïa U Blei. Wan jingïaseng ruh wan da ka bym banse, ai skam U Blei ruh ai bym banse, shakri U Blei ruh bym banse. Eh, U Blei ong la biang me, me sia shu don tang ka doh, mynsiem ym don. U Blei u kwah ïa ka doh ïa ka mynsiem. Te ngin shakri U Blei ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Ha ka doh bad ha ka mynsiem. Ym dei ban shakri. Ta ka daw U Blei u ong, phin ïeit ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor. Ym dei tang ban shu ong ban shakri, tang ban shakri. Ïoh kumno re kumno re. Ni shu shakri salit ïa U Blei tang long ha. Shakri tang ban dep tang long. Shakri naduh ka dohnud. Amen. Phi don dukan barit barias, peit U Blei un kyntiew. Nga ngeit ïa kata. Lada U Trai um pat wan, phin ïohi ka burom jong U Blei. Da wan ruh ïaroh ïa U Trai. La biang ïa poi sha bneng. Praise the Lord. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi.